ka District Council Court Bar Association ka pin bana bai pa ba ka jing maha malor ka jing ja ba palat jong ka jing pin mi ka teng jubor ba ka jing tre bi an hakam an rim la la be ka we ka jing ja ba we brio la thok da ka ba pinan kam nak sikini cha magistrate ha ka jing kran bikilat pathai ka bor a Shillong Press Club kong safira mar banyang General Secretary ka Bar Association kolong ba ka jing tho ka shu pauling ba ka teng ju judge wala karpat ru ya ka association machim kya ban le ikilat jinga da ka bating ye isngo ba ka de ka jing ka kle jangi kum ka association kum gini hikam be an kita ya ka buram jong baro kinong an ong ka kong mar banyang ka kan tho ya bun ki common service center barik cyber cafe kilatur palat da ka ba tho pa ba affidavit dan hiya pachim kam man pin kre kwat an haba kimdon bor ban le CSC ki tang ban kre hikam online plapatha da ka office DC kimla ban pin tho affidavit ni ki we ki kwat an number kim dan license ko ong ru babun sin ki pa ba kyap siu biang shiteng la ki let ki agent ni ki jaka babi an retang la ki let bet cheki lawyer kin pan sabot pelut ruduna rewat la ka Bar Association kampat ujor ka FIR kamar banyang kapantip baki executive member jong ka KHDC klashim kya ya ka jinja pin bor kerteng ka association ka kuntui pa ba kin omlet ki agent ni ki jaka bathau kot bean re malet bet ki advocate ki badan license kinong an ki don banyarap one bet chengi one shimi kilinti bean kadawa ka association ko ong bakani ka jing pin banapat kalong man pinne ya ka jing singa jik pa ba ban betin la ka buram jo ka kam an the President, Vice President, but the Assistant Secretary, lambat na but the Secretary Jongga District Council Court Bar Association. Kaya kabalaja kalongba hakini gitin yatsi ladon lalap ba daga court Jongga District Council Court lalap ko jini judge kalalap adon ubrio bala persyang don kibrio bala persyang ban forge the signature Jong magistrate hadir bekila alap yang kata ti kilale ke badan kam kila file ki member jong executive committee jong ka KGDC kila file ya ka ijahar FIR ya kita kibrio patla hadir bela tokit hendak kesat lalap kita kibrio ki ong ba kadon kaling bat ki cyber ru ki lek print ni ki kot na cyber we don't want to impa action ni penting jong kita like ika ani kan le kita kepada kambaro tingre ka bang iwan hanni man ong kalong ba ni woni ki briu ni ai ka woni ki briu ba la dah ki don kalong ka jinja ka baki don kam ni consult baki lawyer jadi ban one ki lawyer ki de ki second party ni third party ki pada ki agent kumni kum tai namar bun pha namar ni la alap ken ba kitu ki one sheni da ka bagi ong ba kitu ki briu ki bedok kumni kum tai rap lem ni la yarap ya ki bat harian nang ta bare maki kala gitu buan ku ki agent ki charge kala na ki briu ka bisa ka khambon banya ka bangi yo mangi ki bade ki advocate kan tenang ta kata ka di ko we bangi bun ban wani briu nang ta sa we bade ya ki cyber rumo bangi pa banong gitu ki common stop center gitu ki cyber baki shek bu ki advertisement hang tu banong affidavit dan here nang ta kidong speak ki advertising ki baong ba ki baya hab ka legal profession jungi ti ka legal profession jungi kam allow ni kam sha ini bangin advertise le dia bangin project ini dia ka nakata ka daw illegal bangin le kum ta la ki le kum ta ka bot kishim ka kam kum ki advocate ka bamot ba ki dan license so ka balong illegal balong ki lawyer ki pleader ki babiang ni haban le kulit ni haban yo ka license te kani ka bot ba ka warning na ka bata ki pio ba la ki don kam ki wan shakmat ni kan du pe ki lawyer na mala da ka ja ka nang ni hadien habot pa de nginum la ban yarap ko ni kita ni haban tik legal action be na ni lap ko ni kita ki ban ja hadien habot ke mo ko wan shakmat long bai tai kong ni ban correct ni ka birth certificate ka bala bakala wan shakmat da ka bai file ko we ka misapplication ha ko sa council court ti hadien be la file ka da misapplication ha sa council court on da bala pe ka ta ti ki judge ong ba ni dan kam ya ka order ka bala pass men shwa tin da la pe ka order ka bala pass men shwa kin sanap hang ta ba ka signature kam dai de jong ki nu magistrate ki badan ka ko kamu ala ba kila shoe forge ka signature onda ba kilala ko la forge ka signature ki khot iti kong ibade petitioner iba wan shakmat ban file ka application ki khot iti kong ba ki kali ya thu ba i ken yong ba le how ta ubrio uba jupen le ki BDs ki births application ba ki death application kan ti dalal khot ta ubrio pada ubde hidu advocate ubde le person bom dan license bom dan ti hadin nang ta ki sa shakmat ki sa file ka FIR kan
dan mengibangin le alor ki ST maka katakan kita kam jungki bala ai ki iban le ande ki bangi problem mangi kalau be baki le ki kam jungki ki lawyer kan kata bot kum ki affidavit allow te ki lay person man le nani ki dugli cyber kim dan hom le ki affidavit ni ki seal ni ki deed of declaration kita baru ki de ki kam jungki lawyer patlan kam wat de ban tang lawyer de dan kam dan license alor kata ti lada kile kita kalau illegal kan ni buat pencuan ni gitu ki cyber rupa kim de tin ban le aku tu ni la ada pihak keren roi kan ba DC dan di DC lu la i ong ila take action halor kan ba ila tho sha gitu ki common stop center bagi di ban stop no bagi kim ki de ban bagi mun dai shu ban le ta ta bang ai badang don hadu ban tar ban advertise kan ni witness dala dia ki ni ya shom sheng ni mulai shalaban shalashu mia idon itu kan di bathong tu affidavit dan ya kapam long kan ke badai nama ni ka professional kam syati bagi advertise ni kata hai la ada file FIR ka case kala ya chakman te halor kata te ni de association ni kwa bangin so fast ni bangin ya ka work plate pada ka court kan sale ke badai bandai ke te nak kam juga association ka bangwan chakmat ka lombe bangi ai ke brio ka ni kwa ek brio juni bakin numlet ke chikini ki brio ki bade ki third party dan ki second party hinde ki man bich ki lawyer ban kran chukmat ada ki don kam ki legal ki kam ken ki baki desh ma ka chinya kran ada finang ban bu ahmad jongi ban finong ni de na ka ni bun pa ki bangi yara ki brio ki bangi tip bakim don pisang shirap lu na makin on hot ni kong sohale sim sim don pisang tai ting nang dot na pala jongru tin re nga shan babun si ni ki de tu ki brio ki basu ak yala di ko bagi de ki prida ki de ki agent ki ya ki brio satu ki ombe tende ka bangi kami da san spa ki chate ki charge san hajar kata kade ka kila khen ka bai lek ka bai wan ka jokki kumne kum tai ten re ka bala ting kalau palat pada ke ni ka bang kalau ki ai back ni ki ai no ka kerteng ka basni ya ni ki advocate kan kemacam ki beauty la pa bang ide mangi and ship san hajaran kan ni bagi de ki tu pada ki bawan leng ba jom ki tu ki brio shani kan kini yang baru dijak dokumen ni donc ki document ka bamut badong ye fi ki bangi de ki ben lek ni lawyer ki de ki tu ki kam jungi lawyer kum ki affidavit ki case ki miss case ki ki kam jungi lawyer dan bala do we pat ban le namar miran kam ye license na kata ane ka kam bele tu ber ka first time ne bade ngathrai kani kam lesu ta first time ni kham pat take action ni la su solve no kum tu ta ka pokot kala kut no ni la su hot ni la su kren la file FIR ta ka ya ni la su kut no ten reng ong ni so bangi di ban wan su mat ke ben snow wi ki pai ba ki jumi ru ba ki num le kai kum ta na mar da ki le kum ta ka penja burom ke ni ka fraternity jumi ki advocate barok kai bat ma ki do nong na ma ha ka ka ki ni charge tan kan dia charge si bon mo ki kam ta ki advocate identify ya ka affidavit borobor ka kom ka de dan ki advocate ki ba identify ki ba itu mod identification ki sutu ni ngatre mod ban itu ka jing itu ka kam na ki sekarang Gumno pa kini kilo kila ban jadi affidavit ba umur kam sai ki magistrate piang no pa kilo lat kalau kumi ke nawat lina cyber so na sai ne na sai am kan directly cyber dengan i bagi nak talk witness kata bangi witness ki kamat jong bangi i bagi talk affidavit dan here tingim tu ki dan link ayu ham tu ki le ham tu phale te kum ta ten nak tip ka ja ayu nak ta bade ti dai kata ka bagi sha force ni kran ni ka khlem dai ka affidavit ka dai ka court order jong ka birth and death application ka bagi forge ki birth and death ni dak tak directly ni bangi lai kata ko order utang mangim kwa kan disclose hang ni nama impa makan link no ke mo kat bau pulit pat ka put kidang re tien re ngilapit pa ka court order tingi ni tien ke nang ni chmat yo kami sa ki ki pa khame ikam ki pa khame yo le sikan la pan long pa de ka wa chinge ka pa khram pen kalau section people have ini ki misuse ya misuse kadon ka section yo ni no forgery ru kadon 420 jongka IPC 420 jongka minta te lawan ka tu business mo katno ka di section ngam dekan mau bha ba de tang ba according to IPC ka di 420 tun ma kamli ba pun ngak mangit la ki ben ngak ki pule